Ka Jingsumar Banyngkong lani first aid hakaktin pareng kalong ka bakong sanba. Tung inya ngau thu ya ka jingmu jongka na ka ne ka video. Ka Jinglamphrang shapang ka Jingsumar Banyngkong. Ki jing ki wan klem da tip lepa. Baro ki biang lut tat hadu badan ki bakalon ne yap le. Mdon batip baki day ban le ayu haki kep bakum kini. Man kas ngi lek shaki jaka ki babun ngi tray ngi kta. Shi sen lanu ban men sao kalong ka bam la kiar. Teng shumong malumala haki wei pat ka jingmong ka bajelir. Ngila ban syaken tahau ngila ban klut ding. Kum syaot bat dang place nam. Kum baklayat bat ken kelia kakajat. Mi nam so'mut hakas ngi liur basyid. Ha ka jingbun kitiar elektrik hakeleng saudong jengi. Ngila ru ban syak bat ding elektrik. Baro kini kinuksa kipin baki jingja baringkat la kibarit. Lani ki bajur kila banwanja haka jingim jongi baman la kasngi. Hakum kini ki kep ngila banum don doktor lani ki nos hajan. Nakani ka daw kalong ka badon kamingi bantip ya ka bangi day banle bat hakapor ayu. Ka bahe ne rit ka jingja baringkat ka la ban bu jingma ya ka jingim la dam la ban ai ka Jingsumar ka badai. Ka Jingsumar Banyngkong kalong ka badon kambha na kabenta ka jingim. Di mano bala ban ay ka Jingsumar Banyngkong? Kinu ki banang netip ban ay ka Jingsumar Banyngkong kila banyarab ikitu ki bamensa lada day habadon kam kirki. Ka khamba lada naile lada pimnang netip ya ka ban le. Bun sin ki dak jingpang ki sedang pau bat pila ban sngo stom. Ka Jingsumar Banyngkong ka ay jing hikayangi bangin le kumno hakum kini ki kep ru. Ka jingtip shapang ka Jingsumar Banyngkong kalong ka badon kam namar ka pen kreyangi haki kep ki bae. Kaya rab yangi ban le ka ka badai kat kum ka kep jing Kan long ka bamintoy bahala da pitip shapang ka Jingsumar Banyngkong bat pinbu ka way ka sindok bu tiar sumar first aid kit haki school hayeng bat haki dong jong pi. Bantip kumno ban lumlang ya ki dawai ne ki tiar sumar babu hakani ka sindok sapet ya kani ka video ka first aid kit. Tika ka jing mentor jong ka Jingsumar Banyngkong kala ban pelat yanu. Kala ban yarab ya ki bastom ban kiak loy. Kala ban yarab ban yalam ya ki bastom syaki doktor da ka jingsup jingsngan bat hakapor ka babiang. Kikindon badon kam jong ka Jingsumar Banyngkong. Kapor kalong ka bakodor palat haka kep bakirki. Ni day ban long ki bapikir bat ki bastet ban ay ka Jingsumar Banyngkong. Kani kalong kapor ban perkajanay ba daladihi. Kalong ka badon kam bangin khuslay ban long ki bajay ban ni day ban le tang ya ka baday. Day ban tam ne duna. Day ban ay ka Jingsumar Banyngkong da ka jingstat ba da ka jingslut. Bunsin ki brew ki juyalum hajan ubashitom. Kani ka penling bat penkulma syuk. Kawai ka kendon badon kam jong ka Jingsumar Banyngkong ka day ban pen sapriang ya ka jing yalum brew. Kalong ka badon kam ya ubrew ba ay Jingsumar Banyngkong ban pen jay bat ay mensiam ya ubashitom. Day ban kenmau ya ki kendon balay benta jong ka Jingsumar Banyngkong. Check, kmi, call, phone, care, sumar. Kendon Banyngkong. Check. Kmi ya ka ka baca. So thop ba ya ka
Laja ayu bat ulong kumnu ubashitom. Dei ban pet thu bha la udon kam Jingsumar ayu ubashitom. Dei ban pet thu ru ya ka jingja la ka jur ne la da don kam sumar kirki. Dei ban pet ru la ka don jingma ne em ya phi. Kalong ka ba don kam ban khmi ya kine harum. Hatu ubriu udang ring men sim ne em. Hatu ubashitom udang tebriu ne em. Hatu ubriu la place nam. Hatu udon dak chingmong. Kumno ban khmi ya kine. Pintem na ka wake up video jong kane kalino. Ka kindon baar. Call phone. Dei ban bu eki phone number jong ka kali kit nong pang. Ki doktor bahajan du bat ka jaka sumar. Ken mau ya ka shispa pra. Ka kali kit nong pang balayo kusnam na kali. Pila ru banyon ya number shispa jong ki pulet lani shispa iwe na benta ka kali penlip ding. Ken mau ya shispa kharar number ka National Emergency Service. Pila banyon ya shispa kharar na ka benta ka jingyarap ka bakir ke hakum kanu ru ka khap. Kendon balai care sumar. Menta ka jingkit kli jong phi ka dei saban ai Jingsumar ya ubashitom katkum ka jingdon kam. Ka Jingsumar Banyngkong ka hikayangi ki rukom badei ban ai Jingsumar. Pidei ban ken mau ka Jingsumar Banyngkong first aid kamla ban tre kam man la ka por. Teng ki jingmen saw ki jor hadu kata kat khambha yangi ban khot ya ki kali ket nong pang lani ket no mar ki bastom shajaka sumar klam pin slam. Kabadon kam ban ken mau kalong ka jingthumu jong ka Jingsumar Banyngkong. Ka dei ban a Jingsumar mar ki bastom ban kloy ka jingyarap bat ban khya kloy. Ngin sa tip kumno ban aya ka Jingsumar Banyngkong ha ki por ba pher ha ki video ki ban sawan. La dei ka por ban ay ka me phi. Wa jing tip ya ki number ba phila ban phone ha ki por ba don ki jingja ki ba kham kirke. Wa de ki number ha rum ba da tho e ki. Ki doktor ba hajan rutam ki jaka sumar ba jan rutam ki jaka sumar ka sarkar ba jan rutam urang basnong kali kit nong pang. Kalong ka bayarap shibon ban bo ya ki number phone jong ki parama jan ki badon ashaka lani saw shaka. Tho ya ki number tho ha ki kot sada ban ta kan ro. Bu ka wei bat phi bat ta kan diat ha ki jaka pat ba. Yai puli shapang ka Jingsumar Banyngkong yai wa jing tip bat long ki balapin kre lepa namar ki jing e ki wan klem da tip lepa.